Tengahnya sedang no ikan ika Bible study kan ika por, yang lakam Islam dia tengah Jingduwai. Buku pa jengi Phang Pdeng ni aingu eme namenta kan ika lat pot me aingi baginyo bannya pelongi kan ika Bible study. Hoi da try kum ke Balang baginyo bannya Pdeng nak wei ketayo sikawai pan. Buat kat bangidang yo pet ikan ika bynta pot menta kesengi iki Nuksa jong ki JUBAB ki jong mi iki Jingduwai jong ki breu ki sakri ki jong mi try ki bala duai de ke jinget try tu rap ngiru banginyo man sim ban duai ban nget ban sania emi ba me ai hangi kata ke bangipan ke be de kat kum kaman ke jong mi tu Kyrkhu I we pi we kenrat na pdeng jungi ki be sngo ikan ke Bible study bangin nang yo sisu ya ke bor ban sania hami ke bor ban nget lut hami bat ban pan nami iki ki be dei ba kaman jomi ni pan ni gini teng Jesus Christ amen. To tingi lai puis ka benta ka ba ya dei bat ka jing ki Nuksa ka bangila pet phang Nehemia mo na ka tien ka jong BLEI te kidan ru ki wei ki Nuksa ki badan ka tien jong BLEI hoi nginamla ban petlut namar ki dan sibun singan saai pat fi ya daki lenong te hakani ka singin ya pet kajing ya ki Jingduwai jong ki sakri ki jong BLEI haka testament ka batmai hoi ban ni petru ki kiwi ar ki Jingduwai jong ki sakri ki jong BLEI ha ki duai ha ka jing ka basimet bat kumno bo BLEI blo JUBAB yaki te kadan kepor ha ka jing yalap jong ki gospel de ki Apostol ha ka por jong try Jesu ba kala dan ke jing sya mudui ya Petrus ya Yohanes pat kiwi namar baki yalap ya ke gospel te ngitip bah kapor jong ka Pentecost ha kapor bau try Jesu ula pha yu munsim bakhuai ban wan hiar pdeng jong ki banget kala don ke jing penkhi ke bakrau te dada ngipule ke kitab ki kam ki Apostol kalenong ke baar ter ngin lap hang tu ya ki jing le kampla ki jong BLEI namar ba ki breu ki jong u ki banget hau try Jesu ki la duai kawai kalong ba ki la yo i ka jing slur ban yelap i ka gospel te kalenong ka ba ar people ka bade kalenong ka ba jrong ten rei ngan chitho I we ar ni hadien ba man sim ba khoi ula hiar preng jong ki te we na preng ki senran u Petrus ula yang ban yathu si phang try Jesu te hakalan ka ba ar ka khot ka ba khat saw phinam tu ka ba ong ndrei ba Petrus ula yang lambat ki khat we ngut ula penjam la ka tien bat ula yathu ki ko phi girang ba Judea bat phi baro ki ba syong Jerusalem tu fin tip ye gani bat tu shash ko ri ki tien jonga na ba kini kimbu ai kumba tharai ma phi namar kadang sip por kasni ndrei kani kalong kata bala ong do jewal noi thulupa kan jeru hakisngi ki bakhado ong BLEI bangan theno yu munsim jonga halor kado barot tiki khon chenrang jong phi bat ki khon kan thai jong phi ki ni thulupa bat ki samla jong phi ki ni ki jing pho I thu pau bat ki tuman jong phi ru kin phos new ki jing phos new bat halor ki sakri jonga ngan sakri jonga ru chenrang bat kan thai hakita gisngi ngan theno no munsim jonga bat kin ye thu lupa bat ngan peni ye ki jing phla habneng sijrong bat ye ki dak haki haka khando setbian kesnam bat keding bat ulo otadam ye kasngi on pen keladum bat ye ubnai on pen kelasnam menchwa ban wan kata kasngi ke jong try ke bakrau bat ba itriam bat kanja bo no baro ban khot karpat ye ka kerteng try
on pen MU. Tegani kalong kajing sedang jong kajing elap jong Petros hakas ngi Pentecost. But ngi tip hai kani kajing thok khana ba la don kajing pen khi kajong mensim bukhut ye kisenran but kile duai but lai ye ki thlit ding ki ba shong halor jong ki bangit ki don guma sispa ar phongut ta kasngi ki be shong ban up yo mensim bukhut but hadin kata ki la kren ye ka khtin jong blei de ki khtin ki ba kita ki ba nasha nongwei ru ki la ban yo sngo de ki thlit ki ba maki kim jukran man kasngi re ki la ban kren ye ki khtin nongwei te ki babon ki perkhat baki buat nani baki la dan gajing buat hakin re Petros yang ni banong kim sim buat re kani kadai ke bala yithu lupa do jowal nang thu lupa bo blei ulo kular bon theno no man sim jong hagata kasngi ke bala bu kata kamat kadai kani kasngi Pentecost but ba nalo ki rangba ki temen hado ki samla kan thai bat sinrang kin nyathu lupa kin le I kamba bat kin mi ru ki dak ki bafla bening bada khando tikati kadai ke balai thu lupa nado kapor jong prophet Joel ulung thu lupa tementa kala sedang menjia ti nang ta ka khot bar fu atar ke thu sifang kumno bo Petrus yelap sifang utrai Jesu ye thu ke bala jai utrai Jesu but hak khot ke balai phnyo wong ni tu ikentin te haba kila yo sngo ye kani la dungak ye ki halaki donut but kila ong ho Petrus but hakita ki wei apostol a para kumlungin le te Petrus le tho haki to fin kala ba mot but an pen baptis if he wei po wei ka kertang Jesus Christ ye ka banyo ma iki pop but phinyo diang ye ka jing ai mun sim bakhuin kata kadi ke belajar dian bo Petrus le lam da fi pulina du khot ke bar fuar du ke life riu kala dan ke jing pen kendo ke jong men sim khoi ye kita ki patba ki basyong ta ban hakata ke jing pen kendo jong men sim ki smutho yela de bakilong kham jing kerman bakin salet ka jing bishar ke jong blei kan sawan ke sngi bakin hap ban sya bishar ho blei ban kandon ke jing yap ke basir khai hadu jok ding te naga kata jing sung trim ki ban kata jing pun kendo jong mensim jong blei ki kli ke new Petrus haga dekhot ke balai phnyo ong la dungak yaki halaga donut bat kilo ong ho Petrus bat hakita ki wei apostol a para komnongin le te ki kli ken gin la komno bangin yo lat na gani ke jing bisar ke bakhrau ke jong blei namar la pen kendo yaki do mensim bakhuit te fi habo ubreu ukla ka bomot nagi pop ki jong kadai ke jing pen kendo ke jong sim bakhuit mdei ba ukla ka bomot hiladi gum to te umen sim bakhuit yu pen kendo yu ubreu ba ladau beteng ban im ka pop kan sawan ke sngi ban bishar yu bat un hab ban ye kendo ye ke jing bitar ke jong blei bat ke jing bitar ke jong blei ka bakut kalong ban bread yu segadu jok ding ke batang da ka ding ba do kondok ke bom lip syu lanu kamut ke jing penjenjar ke boma mencukut kamen sim kanam yap ndrei kan mat dia kata ke jing jenjar lenter kramkut kata ke dei ke dujok te lapen kendo ikini ki breu bat kia kli ong in le komno te Petrus ong komno dekhot ke balai fufra ko ong to phin kala ko mut bat on pen baptis if he wei po wei ka kertang Jesus Christ ye ka banyo map ki pop bat phinyo diang ye ka jing ai mun sim khu tang kum tai kala ka bomut nget ho Jesus ka man diang yu Jesus bo try Jesus de mo u bala sha na menta ju phi banyo map ki pop te ki babon ki lakla ka bomut ka singi lai thu bahadu lai hajar ngut ki men sim ki lakla ka bomut te perkhan ki kita ki beri ki basyong ta ki bon sengap ki don degi hajar ngut tang ki bakla ka bomut ru lai hajar ngut te gani ki meni jungi kan nyam kan ngut fi perkhan da syong sebak ru ndru sebak ngut ki la men syong ni ta la kha syong khamya sebak
Telai hajar ngut kumut sansya jong ni gay meni ki break kala ka bumut. Tela se kidan skibe pat ki bakhalam kala ka bumut. La se kidan 100,000 baro ne 4,000 ngimtep. Te kumut kadai ke bahe bah ke jingelang. Hang Jerusalem. Tenre Pdeng kata ki senran ki keren da khtien ke bajam. Ya tu kapor Kyndon PA system kemudian mengi Kyndon loudspeaker Kyndon mic Kyndon jing tenghung ban sawa rei layo sngu ye jing keren jungki na Pdeng de kita ki pajba te kila kala ke bomut but Petrus sedin uang sisyo kumno ba bat pinyo diang ye jing ai simba khut nang ta uang sisyo ketuk khot sa fui ke thupat nomor kata ye kita ki bala priang ye ktien jong u lapen baptis kumta lapen yeso kata gesngi syaka balang kumbalai hajar ki mensim bat kila yaine scam haga jing hikai jong ki apostol bat ke jinges lok bat ke bay kedia kepu bat haki Jingduwai de kia kendo man gesngi ban sengap ye jing hikai jong ki apostol nang ta ban ye bam ye shim bynta haki jing khoi trai nomor kata gade hukum trai Jesu ang kanusien ba phile eka ban kan mau yenga bat sekoi pan ong ni bakia duai kia slok bat kia duai te kani ke jing ye duai jongki kalawan ra sibun ki jing kela te kebapen kan mau yang ai phi bah bangi ngi duai ki jing kela kin wan bet ki bom idan jing kerman kin kela long ke jing kerman ladangi ngi beteng ban duai te kadan koi pat kapor hadian jongkani bau Petrus bat Yohanes ki yalap te baki yalap las kem yaki namar ba kita ginung kem kimla ban penyap nia yaki ki thap yaki yang bendi thap apo jil te ketul nong basau la thoi kata jingilap jong Petrus kan nong balai ru kadang dansu bo Petrus yalap ka temple te nong basau le thu kumno bala khot yaki de darbar jong ki Pharisi ki rangba ju bakin ai JUBAB balai bakianap te ke JUBAB jong ki kalong de jingslur ben te jayu dan ke jing pensitom ben yaki bat la don ru kapor kadon kapor hadian bala set yaki to te ketuk khot ka bar fulai jong nong basau ke thu ye ka jing ni dem diap jong ki senran banye duai te habal plat no ye ki kilawan sela kilok bat kile thu baro ye ka baki rang ba ling do bat ki temen besan kila ong ki te haba kile sngo ye kata kile penjam ye ka htien ho blei da ka wei ka jingmut bat ki ong atrai kendra meu blei ba khrau ye ka beneng hei bala thau ye ka beneng bat ye ka khando bat ye duriau bat ye barok kat badan haki ubada uman sembo khu daga sintur udebet ukpa jungi usyakri jumi melaong balai bagi gentle ki bitar lab bat bagi patba kilai perkhat ik bathala kis em ka pathai kilai yang yele bat kinong bisar kilai lumlang persya yo try bat persya yo Chris jungu nama da sisya kani ke snong u Herod bat u Pontius Pilat lambat ki gentle bat ki patba Israel kila yelom lang ya ka banyele yo jisu khun u khu jumi yo ba mela pensle ya ka banle ik ru ka bat kat ba ka khti jumi bat ka jing perkhat jumi kila ban thamulupa bakin ja tementa atrai to khmi ha ki jing berngem jongki to airu ha ki syakri jome
ban keren ni kakhtien jome daga jing sngoslor sudah daga ba me knerno ila kakhti ban penkhia bat ba onyo le yaki dakla bat ki jing phla daga kerteng ukhun bakhu jome ujisu onda kila la duai te lapen khnyo ekata ka jaka ka bakile seng bat lapen dap yaki baro do mensim bakhu bat kile keren ni kakhtin ublei daga jing sngoslor tehning is koi pat kanuksa jong kejing duai jong kejing kijing kela ki bami na kejing duai dan kejing sya leben ke dan jing sya berngam wat ban sya set bendiru ya kini ki sakri ki jong blei ki senran ki apostol nrei ki perambengit kita ki balanget yu tradisu ki duai bat haba ki duai ki kerpat yu blei baun ai ki kejing slur ban nyelap ban yethu Phang tradisu ketu khot ke ba arf khandai menta atrai to khmi ki jing brengem jengki batu airu hagi sekri jome ke ban krani ki ktien jome daga jing snowslor sudah ki kerpat yu blei bo wat lada ki sya brengem ru bo bleun ai ki jing slur ban yai kren ban yai yelap nang ta ong ru sisu khot ke ban laifo daga ba knerno ela ka khti ban penkhia bat ban le ki dak khla bat ki jing phla daga kerteng jis ukhon bakhu jome jisu kamut ki kerpat yu bleru bun penpau ye ka bor ka jong u ki dak khla bah ki wan ki bri ki bapang kin daga jing duai jong ki an penkhia ki bri le ki kam ki bafla ki dak khla ni te ha bagi duai kumta kalau wan ke JUBAB no blei daga bala pendap iki baro do mensim bakhu bat hadin kata ki yo sisai daga jing slur kem sim septing wala dala brengem iki ba fidiban sngap jarum deisu banyelap ya ketang jisu ndrei ki slur arsya panban mo te kata ka dei jing sisa nang ta ni pulis isu ia ka jingle I kam bafla ka khot hagal nong basan ka khot ka bakhat ar ter nang ta ka khot bakhat nyo le thu ia ka jing penstom ben ki apostol te habau to rang ba ling do ula yang judge bat kitab barok ki be don lambat u ki balong ka jat nyam ki sarusi la pendap yaki da ka jing ya ing takamot da ka jing bitar bat kila kami ki apostol bat kila set yaki haka yang bendi dari menmiat u angel utrai ula pli wang yaki jingkhang kata ka yang bendi bat habau la yalam no yaki syabar ula ong tu khilat phi da yang bat yalam no yaka haka temple hau patlang yaki khitien barok jong kani ka jing im te haba kila yo sngawi kata kila rung syapo ka temple daga ba syupai dang shu shai per bat kila hikai ndrei haba auto orang ba ling do ulawan bat kita ki babut kita ki babat u kila khot lang ye ka dorbar bat kitman bersan baro jong ki khun Israel bat kila thu hai bat kila pha se yeng bendi ban walam no eki ndrei kita ki sakri ki balawan kim sham ye ki haka yeng bendi ban haba kila lech phai kila thu kidong ya kata ka yeng bendi sisang ila sham bala khang skem bat kinong up kila yeng ha ki jingkhang ndrei habangila la pli ngim sim sham yanu ru hapo te haba orang ba ke temple bat kita kirang ba lengdo kila sngowi kini ki kitien kila sngolengo lengan sephang jong ki ayu kani kalong te lawan way bat ulayethu haki hakmi kita ki brew ya ki ba philasat haka yeng bendi ki don haka temple kita yeng bat kita hikai yo pat ba andukum ta habo tau rang ba ula let lam bat kita ki sakri ulay lam no yaki om daga bor na ba kila septing yo tau pat ba yo ba on
dan Tham mau yaki. Te kata ke dia belajar. Namar bo Petrus bat ki wei pat ki apostol ki yalam ki yai beteng banyalam ki thap snon ki hapo jil. Dan rei ki wei pat ki parabanget ki duai. Ki duai hakapor mit wan angel usuple bet yaki kita ki jingkhang baro bakin nyat bakin mi nang tanah po jil. Bat angel wong bafideban beteng banyalam teki dang step kila don biang po tempo kila sedang benhikai bat banyalap. Ti kita gidi Nuksa jong ki bo BLEI ule na bynta jongab jong phi habangi ngi duai. Ai ke jing slur bangi ngin keren ni ketien ke jong u ha kitu ke badan kam ya ka. Wai ke jing slur ba wat la da don bag berngam persya ingi banong wat keren sipang Jisu ni not ban keren sifang Jisu. Te ki Kristen hakan ni gajuk jungiru ki bun bha ki baslur ban keren sifang Jisu. Ban yatho ya ke jingpen im ke badau try Jisu. Wat lada kadan ke jing berngam persya ki. Mo. Ti kata ke dei ki ke belajar ke tu ke por jung ki apostol ki ni jing JUBAB. Te hoi tak sengi ni pet ya ke tu ke bynta te bat ngin se beteng no akoi pat kesengi ngan si pen mau yangi kaniga gospel honest kala nong ka bakhat sau ye ka e bo try Jisu ula kular ha ka khot ka bakhat lai bat ka bakhat sau jong ka gospel honest wong kumno te ka e ru ba fin pan ha ka kerteng jonga ya ka tangan le bonyop penan borom yu kpa hau khun lada fin pan ye ka ru nanga haka kerteng jonga ya kata ngan leken te kumbala kular utrai Jisu haba kipan kini ki sakri ki jong ula le ye kata ula pelat ye ki naga yang bendi ula ai ki jing seluruh ki banyalam bat kiwei ki jing dan kam ki baki ki dan kam ban pan u te ki jing kali yang ai fi kalong hatu fi fila jupan em no Jisu ya ke dan kamsya. Bila Jepang sisan em kata ke dia jingkli yang ai fi. Teng ni suduai ke jingduai ke balong kelum bet kum tu. Dan kanu ke dok not jonga jong fi ke bang takwa sisa ngad terang. Ndrei ngai thu na me kata hu Jisu. Nong atrai pe ngadan kam me kata ngadan kam me kata. Tenganget ba me sngowenga ngakerpat me tu isnai ban JUBAB yang Pi kendut nem kum kata. Pila julai nem kum kata. Ila bandai berit Kawai Nuksa ai pi wi kena ya armut si para kile jele kai. Ki em dan laingut hot. Le spok khlau. Le kai te kila sultanat te kila kai spok khlau la nangam spok khlau da la de ke pole pai te kimi entana khlau mlap den tisu khlau ke bahe kat sibayat mpoi rasa seyeng laja te parakhna kataru dang ki khat ar ki khat laisnam bahe te berit leu dang saun sansnam te tai bahe yong kita ki para yong imei yong habadan kam don pedeng gejing don kam duai su Jisu te itai bahe duai itai berit duai baro is langut kia duai try Jisu ilam no ingi seyeng ngimlap su kelenti kia duai po khlau te kata kedai kejinget ke bolong simple jong knarit mengampi tu ngilap no ladangi longkum ta dan po khlau ngi kan mau banduai na ngi perbuat siwat na knarit tem lawat sa hi la thai te hitai jing long jong ki jing sngur pat kan mau ye ka bongi kimi jong ki ba habadan kam duai Jisu te kia duai da ladap duai utau parau berit
ndala plit ki khmat wi sim klau kan ibadam tajan bi tanat ba te umut kendrup kan ban kami tai sim nomor ba wong tribe tanat ton ra siang tai sempat kenti tu be su do be kenti su sipang pa ila her sesun ta ube sibe tiki menro kilaya somsit lang taban be itai sim kandiat teng lajan yo kem lai tiang kenti ta her teng kenti teng mar kidang rit mo kim la ban mare stan kumta kim yo kem gono adap ta hakabukut itai sim her kansan sha swing jasnan ki kendet thread ladu ma are dapet pat bersodong are ladon sebar jong ka khlau tai ke yeng lai kata ke dai gur kombo bleu jubab yang ai fi ladangi don ke jinget kembong trai jisu ke be fi pan da ke jinget ya kata on ai fi te ki kham khlan ke jinget ki berit ban yang ai fi nei te kan mau sisin ni dan takpor ni pat don kun dang ya sedang hi kalong yang sam te dan hi ki jing dot jing sap ki bubun ki bang hab ban pendap te nomor hadin badap songkurim te bun hi ki jing dot jing sap ma poi put ba myo su tang ban thit khau ru te nga bat kemi khun te ngeli trei yung nasibit myo dan khau su te show me yang tingnya doi yung try to ngi bungin yo ban bam tam ta sisngi te la ile si jing trei kom bajulet hi kham kwar ban pan keliang nang no te kemi khun di kamera bai don mi bai hikai po lab physics lab te kumba julong tu li syong hamit tu mari rung la play ki jing khangit ke syong ta dun kamit ka bla lum han ru ka sngi ba shwa te long la lum pa mo la pun khuit re da ka lut si spa ka barang thamai ba te lut si spa ho khandai spa profun riu ka dor menta ta long kala jan nirkat thrai siajar la ni kena kam dei siajar kala ban kham tam nomor kepisa kala hir dor degi posha kala ban dei hidu san jaru ti i takalut spa kalan tahlor mit tu kapot ukhau risan ukhau ngumut ukhau thin yo udang song dor phone khasan de kas kilo no pilaban stu ik takajing ni fer ki dor menta kan te prakhat di jonglo ni pisa la i mo te lalik kelilut kinoi kai baro kyong khlam i pisa mi je fi lakli si students dan ba ong ba i pisa ta mi tem dan bon keli kan no te ka bukut mi sesuatu ba kadai ka bo BLEI la seling ba jongno ki ba wandrung tak kamera la se BLEI kuntu bikin bu ya kata kepisah nama tajungi tengi yo ken ban thit khau kita ki jing ja ki bapen khlan susu ya ke jingit ke jing shania ba ka jingnan kam ka barit ne ka bakhrau yan thu be ju BLEI ngan pan no te da kadai ka mon jung un ai kata te kidan gi nuksa jung gi khnarit kepau bedi kepau bom terenget doi hadu ke bekut hadu bunda kelah ke bomat hadu bunda pai si BLEI kena bedang rit tukum kita ki nuksa kidan tengin se pit pad hakui ke tayo namut ban ong itu tambah kam ngampat yo baban bu renti iki te ke tayo ke banwan ngin sepet kita ki nuksa jong ki Jingduwai jong ki breu ki kristan ki ni ki sngi jongi nalor jong ke bangila puli ki nuksa ki badan ke bible te tu BLEI un Kyrkhu ya ke jing puli jong ni na ketin ke khu jong tong ni duai
Atrai ublei bo pa jingi bhabneng ngi aingo eme namta ni kapor pat sesin atrai ba me ai lat ingi baginyo banya puli sifang Jingduwai na kakten ka bakhut ka jomi to da Kyrkhu kanrat iki bangi layo ban puli yarap ingi atrai ban yo igani ka jinget ka batali ka malong ki senran ki jomi bat ki Apostol bat ki rungit haki sngi ki bas dang jong ka Balang Jerusalem bah kino ki jing ki bagi kendo kino ki jing ma ki bagi kendo na kalong na gitu ki bah khangi ki ban yalap ki gospel ni ki la bandai ki bai pat ki jing try ki la ya thulut hame badhama me mala ya sngo mela le ki kam ba phla kan rat wat ban pli ki jing khang jong ka yeng bandi ban penmi ya ki na yeng bandi habala sha set de ki nong senchar namar ba ki yalap ya ka kerteng ka jome try rap ngiru banginyo kan ni ka jinget ka bakum kani namar me mala kular ya kita ki banget ki basanya ba men ai kata ka ba ngipan na me kan ran ha ka kerteng ka jome tu pen khrau ki jinget jungi try ngilong ki breu ki baduna ki jinget ngilong ki breu ki ba khamsanya ka bangi i bada try ngi do no ki bakodor ki ba me medan ban ai ngi Ndre try tu pen thamai ngi pen longi ki breu ki ba kloi kin try ban shani alut hame naga benta ki bangi don kam lai longi berit ne ki ba khrau try namar melong blei uba sngewbha man sha skor ki chakri ki jomi ha bagi duai ki kerpat na khmat jomi daga jinget ba daga jing ai tilut a try na sngewbha try ban ai ko ba ha ki chakri ki jomi kat kum kaman ki jomi try to sngowi ni ki jingkerpa jungi to da mam try ki pop ki rengkang mesyam hingi na bangapa ni kini baro ka kerteng ka badan botam ka jong try but nong penem be jungi u Jesus Christ bada ka bawai no ru to ai bagi jing ai ka badap yang ka jong try Jesu ka jingit ba jong bleu pa lam mag jing slok ka jong man sem khoi kina shongkar hai lam bat ngi kom ka Bible study jong ka Balang hoit ba kirungit ki badan hakani ka ri ka jongi ba hakaleng setlak ka perthai menta ba do halakata ru amen tu blin Kyrkhu jing pulin ka tin ka jong tegani ka por nginya